Ka Gracious Givers Foundation ha ka jingïalam jong ka Kong Noreen Marjorie Dunai ryngkat ki dkhot jong ka ki la ïoh ban noh synñiang ïa ki khynnah nongsharai masi Madaplang. Na ka jingkmen ki nongsharai ki la pdiang sngewbha ïa ka jingai barit na katei ka kynhun lyngba ka Cow Herd Mission. Haba pdiang ïa ka jingai sngewbha ki nongsharai masi ki la pynsngew ïa ka jingai jingkhublei ïa ki nongleh bha namar ba kim pat ju ïoh bad shem mynno mynno ruh ba ki don ba kloi ban ïarap ïa ki. Ki nongsharai masi ha la ka jingim shisur shidur kim ju don por ban peit ïa kiei kiei jong ka pyrthei bad kim don ki phone bad ki pynleit jingmut ha kaban sharai ïa ki masi ki blang naduh dang step haduh ban da dum. Bad ka jingim jong ki ka shu kut na lum ha ïing bad sharai ïa ki jingri ba la pynshet ïa ki trai jong ki. Bad bun na ki ki la pynsngew ba kim leit skul ki hap ban trei ban sharai ïa ki mrad. Ki nongïalam ka kynhun ka Kong Noreen bad Bah Danny Dunai ba dei secretary kiba dei ki nongseng ki la ïathuh ba kum ka kynhun ka pynpaw ïa ka jingsngewkmen ba ki la ïoh ban pynïar ïa ka mission ïarap sha kito ki briew ba donkam bad bym don ba ithuh ïa ki bad ïa ki kam kaba ki trei. Bad kane ka kynhun ka la buh ïa ka thong ba nangne shakhmat kan pynheh ïa ka mission kyrpang ïa kito ki bym don nongkyrshan khamtam ïa ki khynnah sharai masi. Ka jong ngi. Te ngi dang ïa pynbeit kumno ban ïarap, ne kumno ban ïarap ïa ki para thaiñ, ïa kine ki briew ha ka thaiñ jong ngi, ka thaiñ jong ngi kumba long mynta ka dang sahdien bha. Te da kaba sngewtynnat ka long ba i Bah Carmel i ong ba ngi ïoh pynban ita i ka foundation kaba lah ban ïarap. Te sngewtynnat i don i kong mynta. Ngi ngeit ba kane ka dei jingsdang. Bad nga tharai ba nangne shakhmat phin nang theh, phin nang ïarap shuh ïa ka thaiñ jong ngi. Namar ba ka thaiñ jong ngi ka long ba donkam bha ban ïarap, namar ba kane ka thaiñ dang sahdien, ki dang bun ki nongrep bad ki dang bun kiba dang duk shisha. Te khnang ban ym bat ïa ka por, te nga sngew ban ai khublei kyrpang ïa phi ki nongïalam jong kane ka GG Foundation bad kumjuh ïa ki rangbah jong kane kiba ngim lah ban ithuh, Bah Carmel, ki rangbah dong, ki khamtam ïa kine ki khynnah masi. Hynrei kumba shu ong noh ngan ïathuh ïa phi, hangne ha Jongksha kim pat jin, ki dang don da ka spah ngut kine ki khynnah masi. Hynrei ngi tieng ban khot shibun namar ba i Bah Carmel i la ong ïa ngi kham pynduna, wanrah tang 50. Te mynta ki dang don khynnah kiba la shatai sha jngai ba namar ba ap slem la ap shuh. To kam lei lei, hynrei ka dei ka jingsdang kum ong noh. Te ngi ngeit skhem ban sa shisien phi lah ban wan ban ïarap ïa ki khynnah jong ngi ha kane ka jaka ruh. Ngi la ïaid na kawei sha kawei ka jaka ngi i ba bun ki shnong naduh ha ri Khasi jong ngi. Phin poi kum ki thaiñ Sohra, phin poi sha West Khasi Hills. Ba bun ka kam kaba ki trei ka dei hi ka rep ka riang bad ap sharai masi. Kata ka dei ka profession bad kaba ngi im kum ka jaitbynriew hi haduh kine ki sngi. Te na ka liang foundation nga ju ai khyndiat ïa phi, nga batai ïa phi khyndiat. Ngi la form ïa kane foundation hapoh u bnai Jylliew 2020, ka 23 tarik. Te tang hapoh ine i khyndiat por ngi la ïaleh ban kner ki kti jong ngi sha bun ki jaka, ngi noh jingïarap. Lehse jingïarap jong ngi ba ngi wan ai mynta ka sngi ruh i dei barit. Ngan ong ïa phi, dang dang i dei barit, dei ine in long i jingprat lynti. Iba kam kum i bun ki shnong ki thaw ruh ki don ka da ka jingshaniah hapoh kane foundation. Ngi dang kyrmen shuh ba nangne shakhmat ngi dang lah shuh shuh, ngi dang ai shuh shuh ki jingïarap kham bun. Bad kumba nga la ïakren mynne ba katto katne ruh ki ong ba ngin da poi lei ha utu u bnai klang lashai December lei khamtam. Namar ka, te ki por ka bneng ruh ka long kaba khriat bha shane ki jaka. Ngin sa lah, lehse na ka liang foundation ngin sa ïashong ïa pyrkhat ha ba ngin ai shuh ki jingïarap katto katne. Deng kane ka jingkoit jingkhiah nga la ong poi suk poi saiñ shane. Khamtam mynne mynstep la dei i juh jingkyrmen namar ka jingdon jong u slap. Ka la i pynthut ïa ngi, hynrei mynta pat ha ka jingstad jong u la ai pynban ïa kane ka mariang kaba rang bad kaba shai. Te kumta nga ai sngew kyrpang ïa U Blei Trai Kynrad bad kumta ruh ïa i chairman ba phi ïaid ïa kane ka program bad kumjuh ïa phi iwei pa iwei, kumba ngam lah ban tip kyrteng, ngam lah ban ithuh hi ruh naduh ki longkmie, ki rangbah kiba dei ban pynïaid ïa kane ka program bad kumjuh ruh ïa i samla jong kane ka shnong bad i khamtam ïa ine i Bah Carmel mo, i Bah Elias i pynithuh. Te nga ai khublei kyrpang ïa i, dei nongba jong i ba kine ki shnong ki rongbriew rangbah ki la lah ban poi sha kane ka jaka jong i ban peit bad ban khmih ïa kine ki khynnah ap masi kiba i donkam shisha ïa kane ka jingdon ka jingai sngewbha jong i. Kumba ngan ïathuh khyndiat, kine ki khynnah ki dei sha ba wan na ka ïing kaba duk. Kim ïoh lad, ki kmie ki kpa kim ïoh lad ban pynleit skul. Te kumta ki hap ban phah ban ap masi ban sharai masi. Tang ban pyndap ïa ka jingdonkam la jong bad ban ïarap ruh ïa ki kmie ki kpa. Rong nga ding khynnah kham ap ha 10 snem la am sai. Sa nga shuti na sa la don 16 snem ka la shong shuti na. Na la don biang mynta 50 la sdang ap masai biang. I ai jingsumar ka mynta sa biang bad ka mynoi sia plang salom. Myntlang ka thied la skum kaba ka ai kin da ki skop, da ki dawai, da hap don lypa. Kaba ïoh don jingpang don jingthlia. Don jingpang don jingthlia. Ka ruh la don lypa ka dawai. Ka pynhir na ka khlieh na kata ka ñiang khnap na. So ka jingpang long ka lai pyrshah ka la don lut hei. Long kum i bro hei. Te kumta hei hap pynap. Nyngkong eh te nga sngew ba dei ban ai nguh bri Trai Kynrad ba ngin ai ïoh pat ban wan hum pen kum ha kane ka shnong ka shnong jong ka sha. Lyngba ki lad pathai khubor, T7 Bah Carmel bad ngi la ïoh pat ba ngin tip shuh shuh namar ngi la wad research kaei kaba ngi donkam ba ngin leh. Namar na ka por sha ka por ngi la ïarap ki jaka kiba pher bapher, ki bynta bapher bapher, ki rukom katkum ki jingdonkam ka, ki jingdonkam ki jaka. Te ha kane ka por pat ngi sngewtynnat pat ba ngi ïoh ban ai jingïarap ha kane ka shnong ba ngi ïoh jingtip ba ki ïa ki nongsharai masi. Kine ki hep rit kiba long kordor, kiba dang long, ki dang long ki mawnanai ha ngi te, namar ki kordor shisha ha ngi namar haba ngi ïohi ki ki ïaid mynne ngi wan ka dang slap. Ki hap ïaid sha lum sha wah bad la ka shatri kano ka ktah ïa ngi. Hynrei mynta pat haba ngi ïoh ban ai ine i jingai barit jong ngi ta dei i Jainjri. Ka long kano ka sngewhun ka mynsiem ba ngi ai wat la i long barit ruh hynrei ka la pynum ïa ngi ban ïohi ba ki kmen. Ki kmen shi katdei eh namar balei? Baroh shi katta ki hap ïaid lyngba ki shatri, ri te ki knup mo, ki jynjar kine ki laba ha por ba wan slap te ka long kaba jynjar shisha ba kin sharai ki masi. Mynta pat ba ki la ïoh ki Jainjri pat te nga ïohi ïa ka jingphuh samkhie jong ki ka long ka jingkmen shisha kein. Te nangne shakhmat ngi nang ïai pyrshang shuh shuh kumno ba ngin ïoh ban ïarap kum kine ki cases, kum kine ki bynta kiba ngi lah ban ïarap shuh shuh ki khynnah jong ngi. Bad lyngba kane ka lad pathai khubor nga pynjam jingsawa biang sha baroh ba sngewbha seh ïa wan lang shakhmat, ngin ïa noh mynsiem lang kumne ngi ruh da kaba ngi kynshew para ki numbers ngi la ïoh ban leh katba ngi lah. Hynrei nangne shakhmat ngi dang donkam shuh shuh ki jingïarap lyngba kane ka lad pathai khubor. Nga kyrmen bad nga request lang ïa baroh ba to ngin ïa wan ba ngin ïarap lang, ngin ïa kynshew kyndiap ha kaba ngin pynkyntiew lang ïa ka imlang ka sahlang ka jong ngi.